En ko para ha u Jesus Christ menta ke step ha ka jing pule ke berengkong na ka kitab usirak kelanong berengkong de khot iwe ha do jipo ka kren hanga pi ladangi pule bat pusone ka kalong ke basngot tenat ha do kata namar na basdang jong ka jing pule ka ong komne baro ka jing stand kawan nau try bat kata ka jing start ka sa junom badu nang dapat kaong yano an ay yakan negajing start mano balaban yo yakan negajing start but kaong ru kajing start kawan na kaktin jong ublay kajing start kawan na utray kajing start kawan tang na kaktin jong utray yano an ay mano balaban yo yakan negajing start mano balaban bad yakan negajing start namar kana gajing start kanne junom badu ha kalanya bakado pat kayathu yang ayapi bat ka ong shai baya kata gajing start ka jong ublay ni tang ya kito kibai ya u ni kata gajing start tang ya kito kibriu kibai ya ublay lada manga mapi ko hanmen ko para lada shisang ikwa ban yo gajing start ngidei ban i yao trai tang kito ki bi yao blay tang kito ki bi yao trai kin sabut ya ka ktin ka ba laong ha ka ne gajing pule ka barangkong bat kin sapule ya ka ktin ka jung u blay ula kren hanga hapi bonsen haman kasngi haman ka klimat utrai ukren nga yapi ukren hanga hapi lengba ka ktin ka jung u lengba kajing tho abakuj bangi pule man kasngi hato shisha ha bangi pule yaktin ka jong blay ngi puson shisha na em andangi la puson yaktin jong blay bangi pule hato ngi persang na em ban im ya kato kaba utrayo la kren hang happy ladangi pule ladangi puson bat ladangi im ya ka kat kajing im kajing ikat kum ka ktin ka ba utrayo la kren yangi kamud ngi ya u ngi ja kajing start ngi kwa ba kajing start kanne junom bat ngi namar terahi dala dewang kajing start kanne junom hau bat klempep kata kajing start jong utrai kanne junom hangi ladangi ngi pule ladangi ngi puson bat ladangi ngi im hakajing im jungi kat kum kato ktin ka ba utrai la kren kanai kadai kajing khot ka jong ublay yang iwe paiwe ha kanai ka sngi ha kanai ka step ko hanmen ko para bangi haban sngethu ladangi kwa ban yo kata kajing start ngidei ban i yaw try ladangi kwa ba kata kajing start jong try kanne junom ban ngi ngidei ban pule ya ktin ka jong u ngidei ba puson ya ka ha kajing im ka jungi bat ngi haban im kat kum ka kabok try la kren hangi ha ka gospel pat madagas ngi yo sngew bau jisu rangkat bagi laingut ki apostol jungu o Petrus o Jacob o Yohanes ki lawan hiar nalum hadin bau jisu ula keladur ngiyo i ba hakapor bau jisu ula keladur kito ki apostol ki yo mat ya kato kejenge ke ba ki we kim pad yo mat menta ki lawan hiar na lorolum sha tem haba kilawan hiar ki kendu ya kato kajing ba kiwe ki senran jong jisu ki omat ka kajing jong kina ki senran ha kane kasngi kalong tang kajing ki duna kajing kim padan kata kajing bas kem ha ujisu ha ukan rat jong kajing kajong ki de mata kadaw haba utok pa ulawan yalam yaw to kena ubala syakem daw mensim boman la benong no mensim ksuj mensim bom la ban kren ulawan ilam yu ba kito kisenran jong jisu kin duai bat kin penlaji u na kato mensim hanrai kito kisenran jong jisu kim sem la ban be yaw to mensim boman habau jisu wan pat ula keli benia ke bajia balai ulap batang kade kane kadau bagi to gisenran jungu kim don jengej
Dei nama takadau ba how to kpa u Jisu ong namar ka jingej. Lada medan jingej. Uneu mensem unsami nau neu konjumi u Jisu ong. Bat klempep hakatok klimat uto ukpa jong uknau ong ngangej ko kenrat ngangej ngadon ka jingej hame. Bau don ka jingej dei nama takadau ulawan yalam milau jong kun sau Jisu bau Jisu unduai bat unbe yau tok suj. Dan mata kadau ong ngadon ka jingej hanrei ka jingej junga ka long ka barit topen he topen san topen skam me ka jingej ka junga. Mangiru ko hanmen ko para ngidon ka jingej hau blei ka jingej jungi ka long ka barit. Ka jingej jungi iwei pa iwei teng teng ka skam teng teng ka hiar teng teng ka janangi. Hanrei ha kanai ka setiap u Jisu pen kan mau yang IAP ko hanmen ko para bangi dei ban IT lud how Jisu leng bah ke jengej ke jungi ladangi IT lud ya lade how Jisu rengkat kata ke jengej ke bas kem ke jungi klempep u Jisu unsalek ki kampela ha ke jung im ke junga ke jung pi. Bat nang tapat ha bakut jong ka gospel mamata kasngi u Jisu ong yang IAP. Ya ki boru jong sud ya ki boru jong beman la ban beeno tang da ka jingej ke jingduai bat ke jing sha jing it kene ki lightly ki bai don kam ha ka jing im jungi ko han men ko para ka jingej jungi kaya lam yang IAP bangin duai how blay bat ka jing sha jing it ka krisyan ya ka jingej bat ya ka jing duai jungi. Dei nama takadau haga ne kasngi ko hanmen ko para kumba u Jisu khot wearing IAP nengkong en bangi dei badan kata ka jingej ke bas kem how Jisu bat ka jingej jungi ka penlong yang IAP bangin duai bangin IT bangin syania ya ka bor ka jong blai ha bangi yo ha bangi syam ya lade bangi ba ka jingej ke jungi kaduna ne ka janangi ngi ha ban penklai ya ka to ka jingej ke jungi ni haban penklanya ke jing duai jingi lengba ke jing sha jing et jingi ko hanmen ko para hakana ke step tongin pai so blade trakan rat tongin IT yala de hau ngi kerpan yu baun kershan yangi ban ai borengi ban penklanya ke jingi ban penklanya kata ke jing duai jingi bat kum juru ba mangingin la ban sha jing et na ke banta ke jing duna jingi na banta ki pop ke jingi na ke banta ke jing klein jong ke jing et bar ke jing duai jingi and yo Jesus Christ.